hadin ka jingsa phrang state jong coronavirus habro shitulop ka perthai bat komjuru hakari India kaladon ka jingsha keno baya uni uknyang jingpang lashna da ka China kumbangi yo i menta hapo ki social media bat haki news laong ba ngidai ban on install ya ka wei ka Android apps ka ba pau namha ka ba kerteng ka TikTok bat ki laong ru badai ban nam pyndonkam shuh ya ki tiar ki bathit napo China bat ka jingkali menta kalong te Hato ngi kum kinong India ngi la mo ban nam pyndonkam shuh ya kine ki shipho tali ki company mobile ki bayat yaw baha hapo kari India bat ki kerteng jong kita ki mobile company ki blashna hapo China bat ki blak pyndonkam hapo kari India menta ki long kumni harum te tangkine lada phi pyndonkam Instagram sengo bahaban follow yanga ngan sa follow bage phi khublai shibun